VPP bait ba barama ki baju sung tanat ya ke jing kren jong ah dia kan ni kapor bait ba be ngon ban sung tho si pi ma sepang ka wai ke jing kren jong woi uma na po jantia kata ka balami social media amde bangalor ni ma jisen balami social media kam de ke jing lor ni habang yo ingi hap ban kren ma ban sung tho ya piu bait ba amde ke ya nu ru ki bap liang ya ki bom pedeng ring la ban le ye te halor ka jing ai sung ba kajing ai sngop ha jung ki badan hakabor ngan keren shwaya kata ngan pet nuk sama kat kum kajing kan mau ke jonga hak khubor hi ke balami mdeira ba ka ngalor ni yenu nur hak khubor kalami hak po media kalami ba ka dan ko we kajing ai sngop ha jung kita ki bahalor ma kata ka de shajanti ai katin ka bala sop ya ka yeng hab ban let namar bagim de kita ki marau nong bot ki jong ki mono bakan mau ya kata ka khubor sayawat dengan oi pi itu iba ipen kan mau ba ya kata ka pisah ta borti nganoi pi haba pi ong kum ta em kawan kawai ke jingkan mau nga hanga sepang kawai ke jinge tho khana kata ka de jinge tho khana sepang kawai ke kan thai ka babu ai ka temmen kata ma ka ba kale jinga sang sunday namar bakam bu ai kale jinga sang mo sisin ka ai ba jingkan show san phau tam ka pat la shai min step ndaka la shai min step ndakala awai kian mo ndakala kwa kian anong ndakala kwa kian kami yo ya kata kasan kami yo pisah shu bantet kiat de hang ta baka shuti ta biya kacu si ya kacu sitayo ukam klet si snem ukan nom klet senen ya kata ka jing te ta jongka te kata ka jingkren jong iwe ba na pajantia phang kata ka pisah jong i ke ba ibu berarti ngam tip ba ibu hadukan nolak ya ke ba insanut hadukan ni mo lakat ya kan teliki snem Henry kum ka jinglong hi jong urupat ba ubalului ubahok ubom judan ka mensim ma ubom judan ka mensim ban atnut ban bishni ban thau ya ka ek ba ula de ban le ai pi upat ba si sembolai ula ai da ka jinghun ka mensim da ka jingsung uit ka banado ka danut uklem ai kum ta udu shimet ma ubakwa ai na ka ta ka jing ai ka jong upat ba si sen ba ula ai u ai bet namar ba uthau ba Karena gajinya nak senyang lang lah hak imlang ka salang lani hak ek ka kam ka badan kam ban peniat da ka babha. Nindan ka men sem ban ong ba. Ngin ai da ka mon ngin krawat da ka dang em. Haba ubadu kiu ai u ai bet kumne badu kudup bat dang bat mon badu ai atat ek jingkar khungan ai pi. Kipat ba haba kibot yano kanuksa. Kipat ba haba kitap hakanu ka parti kitap namar baki kwa ya kata kacing sensyar ka bahok mendai baki kwa tiket kipat ba ngan oi pi kidon pate hakini kisngi ma bakir orang ba kimi kibot ikanu ka parti ya ka bakin yo jing mentoi ya ladi nda kisngo tho ba mdan ler hakata ka por ki kharwat kala ka basngo si ka de kata dengan oi pi upat ba halor ka jing ai jong uma unnam thau unnam bat u ai da ka bahok da ka mensem ka bahok bat uda kar khuru ya kata to ai ba ka jing thang bat ka jing amnut jong pat ba kan long uso o ba ba ar hajar bopra la ka long ka bajok ni la ka long barem ngip deng so ba kat kum ka jing penya tan jong ublei namar ba ublei udan ha ka donut jong ki pat ba barok hai uyo sngaw ya ka jing angnut ka jong ki hada upat ba hi unang ong ba ka celam me khalaya kandang long ka babha ka bamiat mo ngangai ba kata hi ka banang kong ba ublei unsung tho undan rangkat lembat ngi ha rangkat ke jingi khun jungi ya kata ka bahangan oi pi ka kata ka jing sngo ka badan ha ubriu shimet mo ya ka ba ula ban le ya kata ka danut shimet ke jong u mentang kala pau shai baka VPP hi na do baka dang ban mi mo kala pan shai si pat ba baka kwa ban ya khun mo baka kwa ban ya khun la da upat ba u aya ka jing kersan bakin ya khun hado arajar phupra hanai kidon shibon kidaw ma haka donut jong ubriu ya ka jingkwa shimet jong ubriu udle thabot tangka MDC ru namar ka don ka jingkwa shimet MP ula ban ben na ru lese udle thabot tangka MP ru MDC ula ban ben na de tang ka jingkwa jong ka shimet jong Hari mangi pada kira upat ba habangi kwa ngim kwa ya kata ka jinglong shimat jungi kwa ba ya ka jingroy lang jong upat ba babon palang ya ka jingshong suk ka jingshong ba lada phi ka daw kakti ka mon jong phi ya ka VPP hapa ki HDC ngapat ngan ka daw pi ya ka sarkar jong phi baro artali baro shipau telis non kakti ngan ai phi
ka sarkar jong phi pratali kisnem ka NPP ka sensyar hang ni ka le ayu dang menno pidang ya thung ka surok balai phi la ya klet dang menno ka surok jong phi ka ba ban ngam ong ya kata ka surok ngam ong ya kata ka surok hendai ka banang kong hingan ong pi ka banang kong hi ngan ong pi ka wei hi ka ba wit hakmat jong ngan ong pi pa ba balai banga sami ni ka wei ka ba mi wit hakmat jong ka te kata ka dei ya ka banga shun ya ka ksut ngan ong pi ngam jus ngau tenat ya ka ksut ngan ong pi ka jing isi jong ya gini ginong bu haisnong ma kamtang hapok lum sabi barok ko wei ka sholong gitu kinong bu haisnong ka jing isi jong kam dei bangan pan pau bet plak ngan ri ya kata ka sarkar ka kedup iki along kumutu ukso ubati apa skum ke bah yala de rum tre ban bam ki wei rum sya kaseng kalalet ban khura hapok lum serbi handai ka sarkar kam sya kata hi gede ke jing sya nela da shu thau tu manga ong banga thau tu kum ki kita kinong yalam ki bangi kwa nga shu penyuk sa kum kinong yalam jong ka asa syukran tang da ka phone ru ong ap shwaru halapangap lahapan sange namar ka jingkhang jong to emali kum kita kinong yalam kwa ki ba syukran tang da ka phone ru lateng ki beriu ndera bang kwa ba kita lepat kan lepat ngam cu kwa ban boteng namar ngangaru ngam cu dei kata ka beriu ka boteng ngan ip tekum kita kinong yalam kwa ngan ip ndera bang kwa ya kata ka ege eru la ka pisung so pa kata ka surok ka dei ka ba ai nong genti kimi ki pa jong phi ki mei temen jong phi kita ki ru han ki balong ka sarkar ki mei pa temen jong phi kynnoh nda phil arem ngim so ye ngin ti thmai beng da ka wei namar ka hok hi jong pa ba ka wan hi na ka sarkar kami ndei na ka sarkar chala hi kam la li ban le ye ka shu ai ye ka ba ai na the ka ai chini ka tar dang bun ka ba bam mane ka ba ai ka tar wan kop khlai na ba ai te tang kum tai khublai shi bun khublai shi hajar